Saya sin ni kapor ka Bantei ngai U Blei fi wei pui baro ha ke kerteng ka bathiang tam ka badan bor tam ka jong trai wong nong pen em jing Jesus Christ ngadap da ka jing kmen ha ke kapor ya ka bang ayo ban ya kren biang bat phi leng bang ka channel jong ka Potternet bang sngongu U Blei ba na ka sngi ka sngi yo ban pen sngo ye na ka ktien ka de da ka jing ai ka jong Blei ngadang im ha ka ya ka jong ka jing ai ngadang im ha ka ya ka bang ngadang yo ban ai ka gospel ya ka ba finang la ru ban yo sngo ya ka ba fin yo snap ya ka bangangai ki sngi kin sapoi bagan namdan ke jingkerdo ha kata ka bam ka di nrai ka sadan ke jingkerdo ya ka ktien ka jong Blei nrai hado ka ne ka sngi ngidang paho ban snap ya ka ktien ka jong Blei ngidang yo paho ye ne ka ktien ka jong Blei pade hing ta balai fim shim ya ka ne ka kabu balai fim shim ya ka ne ka por ya ka ba fin pediang ya ka ktien ka jong Blei ya ka fin snap ya ka ktien ka jong Blei mga kwa ba nong ifi kat ba U Blei nang kren to ai ba finang snap ba ban shashkor ka ktien ka jong Blei hangane ka por ka ktien ka jong Blei ka ong na Proberb sao ka khot ka ba arpo ka ong ko khon to shashkor ka ktien ka jonga to pendam ki skor ha ka jing ong ka jonga U Blei khot ya pi ong ko khon to shashkor ya ka ktien ka jonga ba to pendam ro ki skor ka jing ong ka jonga ka ba mot ba U Blei ong shashkor ka ktien pen ko ngo pendam ya ki skor shashkor ba snap hai ka ktien pen ko ngo ru yala di hagane ka ktien bat nga ngai haba pi shashkor ka ktien ka jong Blei lada pi pendem ya kata ka skor ka jong pi pendem ya ka mensim ka jong pi pen ko ngo hagane ka ktien kan dalong ka babae na kamta jong fi shibul lada fi lada kmi kpa fi khot ki khon ki le ka mi sngo fi sngo kum no lada ma pi khot ye no ro ba kita ki le bi kum ba mi sngo pin sngo kum no kalong kum ju ro ba U Blei Ukraine fi lada pi pen sha ke skor jong fi utrai kumen e en reda fi le kulut utrai sngo si balada fi le kum ba mi sngo U Blei shisha upang ka mensim na mar ukwa u khot fi ong ko khon to sha skor ke ktien ka jonga to pendem ro e ki skor ha ke jing ong ka jonga wat ai ba ke ne ka ktien kan lek no na khmat jong fi utrai ong to bo i ne ka ktien na khmat do bo i ne ka ktien ka bang kren bo yang aning kong e bo ha khmat do i ne ka ktien balada fi la bo i ne ka ktien na khmat do kala long kum kata ka jingka ai fi balada ka wan ka jing e ka jim ka jong fi ke ne ka ktien kan ka ai fi kiwan ke jing pen shoi ke ne ka ktien kan ka ai fi kiwan kita ki jing cha thombor ka ktien ka jong Blei kan ka ai fi ka ktien ka jong Blei kan ya da ai fi ka ktien ka jong Blei kan defend ya fi balada fi bo ning kong e ya ka ktien ka jong Blei ka ba mut pi ya kum utau ba job man la ka sngi ka ktien ka jong Blei ka khot ong wat ai ba ke ne ka ktien kan lek no na khmat jong fi wat ai ba ke ne ka ktien kan long shadien jong pi ne kan long shakan riang sharot jong pi re to ai ba ne ka ktien kan long ning kong ha ka jing im ka jong fi ngasngo haba pi pule ka ktien ka jong Blei haba pi pule mdai tang ba pi pule ndai to ngat ye ne ka ktien ai ba ne ka ktien ka long jing im ai ba ne ka ktien kan long ka ktien ka ba pi bo ning kong e aga jing im ka jong fi ba ne ka ktien ka jong no bon se ne ki ni sngi ngi sngo ba i kham ko ngo i ka ktien jong ki ta ki riu temmen la ne ki ktien jong ki breu nga kwa no hangi dewen buram mi ta ki riu temmen ringim dewen buram hado kata ya ka bangen bu ya ki khmat ban ya U Blei tani ta kwa no i fi ni ka sngi ka mamanta mdan do way pat u bakham hashwa bani U Blei kamdan da ka way pa ka ktien ka bakham shisha bani ka ktien ka jong U Blei bo ye ne ka ktien khmat do ya da ya la dia da ka ne ka ktien kan long ka ste ya fi ka ktien kan long ka ta ka kut ka bas kham ya fi ka ktien ka jong Blei kan long ka jing sha ya fi kan long ka sharak ya fi ka ktien ka jong Blei kan long ka jing bam ya fi balada pidan ye ka ne ka ktien pilale bha shisha la dia dan apeng jo fi ka ne ka pon nga sngo pi thait bawen pule ka ne ka ktien ka don ka jing ele pimut man pule teng pi sngo ban lek no stone lek no shato teng pi sngo thai wat man kta ne ka ktien nga sngo ka don ka ta ka men sim ha ka ne ka por ka bamenta bad ha ka jaka fin pule ne ka ktien fi pulut por no ha ka mobile ne ka ban pe tv ne fi la kadat no ya ka ta ka jingmut ka jong fi ya ka ta ka kam ka jong fi shaki wei pat ki benta nga kwa no fi ka ne ka sngi ka bamenta utra Ukraine fi ka ne ka sngi ong khon ra fi sngo kum ka ta ka bor jingdom ka ne ka bor bom man la fi sngo ba ka ktien ka jong Blei ka kren ya fi ne mun sim jong Blei kan tu fi ban pule yang George dang no ban pule ko ngo no hang to hi lada ka ktien ka jong Blei ka ong ka wan sim and step and ka siu fi kino ang tong to wat ju bu teng mo ngan sakhe shim no yang be wot pule ka ktien ka jong Blei dami ka osiu ban duai
Maka menong ifi lada pipile ya kata fini baga ktien ka jong blai ka bawan ha ka donut ka jong fi baga ktien ka jong blai ka badon ha ka mensim ka jong fi kani kan long ka jing job ya fi kani ka long ka investment ngakwa menong ifi lada film invest ya ladi ha ka ktien ka jong blai lada film download ya ka ktien ka jong blai ha ka jing im ka jong fi lada film download ya ka ktien ka jong blai now blai ha ka jing im ka jong fi ka file ka jong fi kan long thali ka jing im ka jong fi kan long thali ka jing im ka jaman sim kan long ka bathali ba ha ba fi thali ka mut fi long duk but aba pilong duk ngakwa benong ifi usoi tan unum ken breu ifi usoi tan unum ken snap ifi andre haba filong ki bareu spa fi download in the ktien ke jong blai kat ba pi pule ngakwa benong ifi pelang in the ktien fi kan show in the ktien kat ba pi nang kan show in the ktien kat ta fi nang reu spa kat ta fi nang dap da ke jing start kat ta fi nang dap da ke jing tip kat da fi nang dap da ke bor ba da ke jing slek ke jong blai mar ke ktien ke jong blai kan ai bor ifi kata ka por ka fi plot ba do blai ha ke jing dwai ngakwa benong ifi prayer is power talada pi plot por ha ke jing wai ha ka ktien ka jong blai ngangai pinyo ik revelation no blai pinyo ik jing pau no blai pinyo ik bor no blai but ha fi don ya kata fi la kan show in ka ktien fi bo in ka ktien ning kong ha khamat jong fi but fi la kan show in ka ktien ha pedeng la ka download ka jong fi ka babel ka ong ya kata ba pi pinyo ken ya ka jing im fiyo ya ka jing im uta ubadan ya kata ka ktien ubakan show ya ka ktien ha pedeng la ka download ong ka ktien ka jong blai uta ubreu on shem ya ka jing im But tang bun shemi ke jim kai ke jingem pinyo ya ke jingem ka bam jukut amar fidan ni ktien bam jukut but wala fidan ni ka ktien ke jong blai fidan ngakwa abanong ifi ya kata ka jingem ka bakrahai fiyo diang ya ta ka jing suk ya kata ka jing kemen fiyo diang ya ta ka jing tengen haba fidan ya ka ktien ke jong blai but tang kata haba fidan ni ka ktien ke jong blai la da pedeng ji fi ki pang ke bisitam fidan ki jing shale benya ka bod ka jing dong ka shop ya pi ka thalan ya pi ka thap ya pi ka le benya ka jing im ka jong fi ngakwa abanong la da fidan ni ka ktien ke jong blai fiyo ya ka jing pen khia ha ka do jong fi baro ka bamut ha ka do baro lada ka dei ha ka yo ka kot ke jong fi lada ka dei ha ka jing nang jing start ke jong fi lada dei ha ka no ka benta lada ka dei ka kot ka khia ke jong fi ru lada fidan ni ka ktien ke jong blai ngakwa abanong fi ka ni ka sngi pin long ke kita ki ba khia aga do jong fi baro banga sngo ni ka ktien kan long jingir khu fi ka ni ka sngi ngakwa abanong fi ka sngo udan umen sim jong ka jing phat aga ni ka por udan umen sim jong ka jing penya ne pen lengat shani shatai ngakwa ban kren ni umen sim kteng jisu un lek no na ka jing im ka jong fi banga sngo pelot ya ka por ka jong fi ka ktien ka jong blai dan apeng chi fi la thait un puli ktien ka jong blai dan apeng shu ngan shu dwai no ngan shu kren yu blai kwa abanong fi tang ban shu dwai kanom long na marba ku mangaju hikai na ka sngi ngidon kami arteli kita ki thap niang gum ka sim ban her lada tang shiliang ban sudwai kanom la ban long pidon kamru kan ni ka wi ka liang pat ban sharai yalade kat gum ka ktien ka jong blai jisong sharai bat duai ka kren ru ya ka ktien ka jong blai ka kren ru ya ka jing duai tade ingta pulut ya ka por ka jong fi nga sngo ban pule ka ktien ka jong blai kheinsting step wat ya ka khamat ka jong blai pule ka ktien jong blai dan preng ju fi dan jing e film dan kam film dan jam pila sa e sau neu lok basaki khon ke dang pule don shibon ki jinglot ka penlang ai fi fla ju duai borosh kata fila pule ka ktien ka jong blai i kumba kam jai e ba fi mi i ka kamba an re kwa banong fi ka kamba ka don hadu menta na mar fi klempat thia thangan ha ka wi ka miet ro phimpat thia thangan ma phi ki khon ke jong fi kimpat thia thangan shi miet ro bat ki klem yap ro hadu menta u blai pen biang fi ka ni ka de ka kamba ka ba blai le hoi kita ka ba bon kata ka babon hoi pimpa di re hado ni ka clip mat ude blai bob sai fi sedang ban aingu kwa banong fi wat judu men sim ban pule ka ktien ka jong blai ban download ye ka ktien ka jong blai ban pelang ye ka ktien ka jong blai ka men sim ka jong fi kwa ban duai ka ni ka ponam ta jong fi man ngai utrai ukren ye fi ka ni ka sngi am taung khon atip ka jing e ki bon pala ka jing ka jong fi re kat banang e kat ta fi nang teng e shisho ban pule ni ka ktien bat ban penlang ye ka ktien bat ban pen ko ngo ye ka ktien ka jong blai mdei tang ba fio sngo ye ka ktien re to ko ngo ye ka ktien pendam ye ka score ha ka ni ka ktien pendam ye ka download jong fi ka ni ka ktien batu ai ba ka ni ka ktien kan long bai hakmat jong fi wat ai ba kan lek no ai ba kan don bi hakmat jong fi kan mau la wan jing e ka ktien ju blai ka ong kom no ka wan ka jing kerdu ktien ju blai ka ong kom no ka wan ka jing pen shoi fi ong ka ktien ka jong blai ka ong kom no bu hakmat jong fi ya ka ni ka ktien ka jong blai ngai la da fi don ni ka ktien ka jong blai fin yo ba ya ka jing job ka ktien ju blai ka mat no ka jing pen shoi baro na mar khamnap ya ka wai lam ar riang serti ka ktien ka jong blai ro ka ai fi ya ka jing shisha bat ya ka jing shai na mar ka ni ka ktien ju blai ka ti jelio hado kata ka ba pen ya klat ya kata ka jing em bat ka men sim ya ki mat bat ki clench ing ya kata ka ba film la ban smo tho sho ro han re ha ba fi bo ya ka ktien ka jong blai nan kong
pi sngo tho kan ya ka ba shisha na ka bam shisha ngai utrau nang ai bor ya pi utrau nang pen sla fi ka ktien ka jong blei ha pi ya fi num bakla ka ji em ka jong fi num bakla ha pi ya ka kum ka ktien ka jong blei fin em ka jing em ka ba job man la ka sngi ni ne dwai ka ne ka por ka ba menta ni ne dwai hallelujah dwai ne ka por go trau no men sim jong ka jing pen tat pen ngia ben pule ka ktien un kan ria no na do kan ne ka khlep mat ha ka tengu jisu ngakren ni ka jing pelat ngakren ni ka jing pen khia ngakren ko kanrat ya ka bor ka ba thamai ngada be no ita ka jing jaito ngada be no ya ka bor ka ba kadat no ya ka jing shisha ha ka kertengu jisu kan pet no na ka jim ka jong pi madadu man ta ka sngi ngasngo women sim ba kho ushi kersiu if men step hallelujah ngada duai hallelujah fin yo ka bor fin khia women sim ba kho upen kandet ifi nya ha women sim ba kho ukren ifi ka por metro ba fin yeng fin pule ka ktien fin pulut por ha ka ktien hallelujah utrau kwa if fin download igane ka ktien hallelujah ngadwai ba ka ktien jame try oi ko kana ganda rung ha ka download jong ki khon ganda long jing ba meki ganda long sha ka boriki ba ganda long shisha ko kana try kata ka jing sha yaki ko try ba ganda long jing em kane ka ktien kani ka ktien ka jame kan long jing em yaki ko try mdai tang ba shupule man spendap ru kom ganda long jing em yaki ko ganda rung bit sbak ha ka download ganda day bit sbak ba ganda rung bit klok ha kan ka download ka jongki ba try ba ktien ki jame sha kan long ko kana ka jingkar khu yakini ki khon ki jame ablai a bekin duai no man ta ka miet na do man ta ka sngi ko try oi ko kan rat a bekin long ro ki ba pule ka ktien ka jame hala ka sngi ken shem ye ka jing em ba ka jing khia aga do jongki baro hallelujah ka tengu jisu ngadwai amen but amen utrai nang kar khu fi la da fim dan ni ka bible thiet no e ka bible la jong ka personal bible ka jong fi ngange fin sutunat bi ben phong ki jain la jong ne fin phong ki juti la jong ne bandon ni ke ba long personal ke jong fi ngakwa ban ong fi ka ne ka sngi hoi ka don le se ha po yeng jong fi ka bible ka ba dei jong ka yeng reng kwa ban ong fi thiet no e ka bible man ta ka sngi kanang ba fin yo ban roi lan kanang ba fin yo tho ki notes kanang ba fin yo pule marmet ye ka ne ka ktien thiet ye ne ka bible ba ngai utran kar khu fi sa phone yang ru fi dan jing pang jing stam fi dan jing jing le ka jing em ka jong fi phone ngidan ne ban duai nam ta jong fi la dang im pick up ro sa phone biang yai phone tang tang ngidan ka jing duai ha ka jing slok sa phone be na ne fila ban one cheng ne ka office ka jong ngidan hang ne na do sngi ba ar boro stiong dan na do sngi ba ar do sngi sa jan jong ka teo fila an wan ngidan hang ni pelai khnang ka por bang yo ban sam ka ktien ka jong blai bangin shakri fi dam ba ka ktien ka jong blai ba ka jing duai utrai na kar khu fi ngi e fi da ka jing e ki jong trai bangina sngo bang e ban ye kendo ifi ku blai shibon utrai na kar khu fi amen but amen